Father Jamres Chala, Principal Jangka Saint Paul Higher Secondary School Marbisu, ule thu ba usamla wan bok lang korba, bat ka samla phiban kan tiusun, kidai kiba pule ya ka class 11, bat kidai ru kiba juwan testa sha school, kiba jai jai bat kiba juya shimenta, haki program jangka school. Father Jamres Chala, hawe keren bat kinong thok khobor, hadin baladep gerkhu ya kamet yap jeng usamla wan bok lang kurba. Ule thu ba usamla wan bok lang udang ya shimenta hakawe ka dorbar jong ka catch edisi, bat uderu uwe ubalabu jeng keli hakade ka dorbar, katba ka samla phiban kentiu sun, kadang ya shimenta hakajing rakhe Teachers Day. Henry kumkini ki jingja om shimla poi perkhat. Ula kentui ki wepat ki khana school bat ki samla bakim dei ban buri ya ka jing e, kabaki don, Henry bakin ya thu haki parlok lane haki kimi ki kpa. Ula ong baki khun kim dei ban shepting ya ki kimi ki kpa. Henry ki dei ban ya thu bet ya ka e kabaki shem jing e, bat haka juga pol ula kenturu ya ki kimi ki kpa, baki dei ban sengap ya ka e kabaki khun ki pan sengau ya ki jing e. Kung gini ki kena jungi menta gini arngot wan bok lang kurba nang tai phiban kan tiu sun kidi basyong class 11 kidi ki kena ki ba jai jai kidi ki kena ki ba kongo kidi ki kena iba wan school ki kena kilong supportive ka school but hai juga for kilong ki ba yarap berbor ya kijing dan kam ka school kam wan bok lang dang simenta wat ha tu ka session jong ka ki HDC bala pelong hasilong bat hang tu oleh simenta ru ban keli jing keli nang tang ipek ban kentiu sun ru oleh simenta hakini ki program Teachers Day ru kum kini ngim boy perkhat ke jing em ti kum ki samla ya singi i ke baro ngim dei ban perkhat kum wei pat ya ke jing em oi ka jinglong high school ke jinglong hayi dan lagi jong e mo ngiwan ki background ko fair but habang ngiwan sa school pat ngilong sipara but kum gi samla le se ngimla buntit jing lingkot jing mot ki jing em jong ki ne gi do jing kemen kloy ki jing em but ngasu ong tang kanu ngidong kam barbo ban yar ki jing mot ki perkhan nata ban long ki ba ko ki ba shania ru ho bulai ma ki jing em jing i klamu bulai ru kalong le no e tingani ya ring kat lang da ka ba ni tresi tom ru na kaliang ledi bat ha juga po da men sim jing sorry plan bat ka baar ngim dei ban set ya ke barok ke badan ha haladi la kumno ni syam jing e da ngi shopping ban kran yeno tingi le singi wat ki perlok ki bai jantam ki bala ban so thu ingi bat ha bangi set teng ka kun cibon ke barok ki mi ki jing mo ki perkhat ki bam khoi mi ke jing perkhat ki le se ki ba shimi ki drastic step ha ki jing em jing ke haba don kano ban clay la si ban ya tho ya kano ki jing e ha ki tu ki perlok la ni ai mei pa bat ha ki ba perlok ba hajan tam kan jinala khambha shu tinga shu ong tang taru ki khun ro kim dei ban chepting lai mei pa dei ban long bor ki ba so kemen ban don mei pa ban ya tho ki jing e ma ke ki ba khun ki ba kha mo dei ma ki ba ya rap yang baro ki ba si ki jing dan kam ba fer tekan no tam le ki khun dei bandong berbor ki dei ban kemen bandong berbor di ba shlur ban tho ya ki jing e jong ki halaki ki kme ki pa ba ki kme ki pa ro ki dei ha ki ju ka bamenta in haban so tho bhai la ki jong ki khun ki ti hoi ngi don kam ban steng ban kraw ha ki ju po ro sha skor ro ye ki don po ro ye ki namar ha ki ju ka bamenta bon ki jing ja ka ni ka tai la dang musia ki kme ki pa ki don po la ki khun ki ti par haba ki i ye ka ni ki wa de ki wel pa ki la ki bolong also se kala ki jong im ki jong ki tenga shu ang tangata wat yo ble long ki badwai bar ha juga poru wat jubo ya keno ki jingmot halaga donut ban penkun ya ke borok ya ka ba ngi sosi ngi de ban sei kita ban ya thu hano te se la bandong ya ki kme ki pa ne ki lok ki jo ya ke bangi eta